Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir Jabieng jongpi. Unong elam jongka Seng United Democratic Party ubadai ru UMDC jongka Jayau Constituency uba Paul Lingdo haga jingkren jong haga jingelang pediang buram ya Dr. Amanwar syaka Seng UDP kabalalong menhenin ke janmid jongka henreu terik ubanai naitung arajar arpuar hak hasi National Dorbar Hall ulaong baka jinge baka North Shillong Constituency ka yakendo menta kadai namar baka rukom trekam ka ya na ka Jingsngew Mynsiem na Jabieng badai na katakadaw ulaong baka North Shillong minta ka Donkam kumu Dr. Amanwar Briew uban Trei da ka Jabieng da ka Jingsngew Mynsiem yakani uba Paul Lingdo ubadai unong penya jingelang ula kren shua ban khot yo Dr. Amanwar ba unai jingkren Kajing jong ka North Shillong Constituency baru sikata kalong ba haba kito prescription kito na ka Mynsiem na ka donut gidon kami gibreu giban to prescription na ka application of mind but ka reason don ka bahaya kita but Trei kata akum ka unique selling point jongi bangi don kam yo Briew uba lada di bentuk city Shillong pendon kami ki emotions Lada pidai ban I prescription nak benda ke constituency penon kami ke reason.